India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Secretary ka tnat bording jong ka US, u Chris Wright, u la kyntu ïa ka India ba kan pyrkhat biang ïa ka jingthied ïa ki marpoh khyndew jong ka Russia, kaba la pynduna dor bad u la ong ba ka Washington kam don jingthmu ban pynshitom beiñ ïa ka India kumba ka ïohi mynta. Da ki khajna ba pynshitom, hynrei ka thmu ban pynkut noh ïa ki kam shipai jong ka Moscow ha Ukraine. U la ban jur ba ka US ka la ïohi ïa ka lawei kaba phyrnai bad ka India bad u la khot ïa ka jingïapynbeit kaba kham bha halor ka jingïakynad ha Ukraine. Ki don shibun ki nongshalan umphniang shabar ri ha ka pyrthei, ka India kam donkam ban thied ïa ka umphniang Russia. Ka India ka thied ïa ka umphniang Russia namar ka kham rem dor. Ym don ba kwah ban thied ïa ka umphniang Russia, ki hap ban die ïa ka ha ka dor kaba rem dor. Ka India ka la rai ban pynlong ïa ka jingkhaïi ban thied ïa ka umphniang kaba rem dor bad ban pynbeit sha kawei pat ka liang sha ki briew kiba bun ngut. U Wright u la ïathuh ha ka tnat pathai khubor ANI ha New York Foreign Press Center.